Kaliang persya haying dorbar jang ka KHADC kelapan krek ban ra shibun kiman la kalong nado ka khasi tribe ki kamput kamsam ka jing kam ki enforcement bat bon ki we habakran bat kilat pathai kubor unong yalam kaliang persya ba titos tebriu khan uraya thu ba kilabu rubun ki jing kili ha kane ka dorbar liur ka ban sedang nado ka shipau tarik unaitung Bun kimat ki bangira kawe hata jinga dei bat ka promotion ki bopun ki dei apreng ka khasi track khasi social lineage act nangta ka avede bat ka interstate border development haki interstate border nangta ka jinga dei bat drugs nangta ka jinga dei bat kini ki kamput kamsam ke haki border area di jungi nangta hajing trikam jong ki enforcement bakham tam ka kawe ne ki issue ke bangilara ada resolution ta kalong hane ka jing halong ka jing trikam jong power department we dei ka jing long lip like kha jing o jing pai ba kita gini ki kat tu kat ni teli ki mat ki bakongsan ki bangira ki tolgir ki don ki badang trikam ne ki ba kam trikam ni labu ki question namar ka kabun rukom ka proses lani ka rukom banginya keren apa house kadang ada motion kadang ada resolution nang ta dan ada question mungkin cingkeli tigi babun ki cingkeli ru ni lara na baru ki member dari tangangan dari nak kalian jungi kalian persiap baru kat ni lara lagi jungi ki cingkeli ke syampat haka isi ke ba ki cingkeli ba ki pala jika yangi berobor ke private business dia tadi hisingi ke habangi don laisengi kamu kan long arsengi ya ka isi kata ke kamu kinum lai bat pelong session palat ya ka laisengi te lada kiwan ra ya ka bill kamu kin have extension isi te adu mentah ka kalender ka bangiyo ka dia arsengi ya kamu hisingi ya ka isi hisingi ya te lada kiwan ra ya ka nunu ka bill pa kamu kin have extension isi